Hakanika Mas Bakhuid, Mataka Step, in Dwayne, Kapanta Gregory, Damien Uria, Wadap Kandru Snem, Sinkai Jungi, Nakapanta Kong Rio Linda Lindo, Krangba, in your no aging quite Jinkia Bupura, Mata Jing Pang Cancer, Nakapanta, Sinkai Jong Ikong, Peacefully Kar Shandi, Namtai Kong Elin Shammer Tong, Nakapanta I Raymond Nong Siang, Ben Light na ki Campus New, Jing Di Kibas New, Nakapanta Ka Lait-ïa, Ba In Light na Jing Pang Jing Sitam, Ban Karing You. But Nakapanta, yung ikit pok lang thong ni, Bat Kajing Kasem, Namakin Light na Kajing Pang Kajing Sitam. Bar lai spa lai pukundai. Umbale kaske shawa, iyawan shameko pa, iyawan isyang yame, umponi ujung kajing ha, shaduwa. Haga katanguk pa badukon badaman sem Bakhuid. Amen. Kajing e jung try jung yu Jesus Christ bad gajing e jung ublay lem bad gajing selok jung men sem Bakhuid kindan rengkat bad pi baro. Jajar halaga jung gadanut kagajing e mamarwe jung abad jung pi kohan men kopara pan pau gajing sngu pan pau gajing ro ai gajing kublay yaw blay try kan rat na gabanta Kane kapor kabawla ay happy. Kane kade kajing eight kajung blay yang abadapi. Kane kade kajing khot kajung u yang abadapi bangin wan kam jan shu. Kerpang bangin IT lade lengba kane kamas kebukhoj. Kamas kebukhoj kabangi terwa man kasngi kapenkan mau yang IP kajing eight kebakrau kabaw blay udan nagabanta jung abajung pi. Upan pau ya kajing eight kebakrau kaba ukwa banai yang abadapi. Den matakadaw mangiru kumchu ken habang itrwa ikane kamas ke Bakhuid ngede ban penpau kata kajing eight kajing yu kata kajing shania kajing yu lengba kajing duwai kabang ngede ban duwai da kajing shirham ba da kajing eight hau den matakadaw ha kane klamato ken ko hanmen ko para ngin pan mab no trai naga banta kilat kilet naga banta kitam kiduna ki banglale ha kajing em kajing e Sngi yala ke jong ki pop, kusla yala ke jong ke jing le bakla ke jingi, berkum juru da ke jing snuret ngen pai soblay, ngen pen map na ke banta kene baro, lengba ke jing duai ke jingi baro lang. Nga pla, hau blay badan bor baro, badapi ko hanmen ko para, bang lale pop shibun da ke jing perkat, da ke kten, da ke kam, da ke jing leklet, da ke jing le palat jonga, da ke jing le palat jonga, da gijing le palat bakraw e chunga namar kata akarpat ya kamaria Bakhuid kabaya sa gatay soti ya ka angel batkirukod badapi ko hanmen ko para banduay na gabanta chunga how try play chungi ublay badan bor baro unis na yingi mandalama bigi pop chungi unyalamingi sha kajing em bom chukot amen. Try can rat ko blaze Sngi. Try can rat ko blaze Sngi. Kristuna ko no enim jongi penim yangi. Try can rat ko blaze
ngin ya duai ngin nang ya duai nang banta baro gejing tumu ki bang labo habangis dang ya kane kamas ke Bakhuid bat kum juro ha kane kasngi ngi duai kerpang na banta I happy married khadasau ba irake kasngi kha gejing I mata kasngi ladap khat prasnam ngi aingu yo blay na banta kejing im na banta kejing ngej ka ba blay la ai bat kum juro ngi bu ya I hakma jong blay ba blay try kan rat unang ri nang sumare I na ai gejing kot gejing khia ka ba pura hakaleng kamet bat kaman sem bat kun juro ba inang he ha gejing tibru gejing tiblay jong blay jong ka balang bat jong kana ka perthai ko blay badan bor baro ba em chunam topen roy ya gejing ngej gejing kerman bat gejing I jongi ba topen long yangi ban it ya ka ba mela hukum khnang ba ngin long ba bet ban yo ya ka ba mela kular daw trai jung yu Jesus Christ u kon jung me u ba imbat ba sansha rain card bat me ha ga jing long ka we jong man sim ba khoj u blai junam la junam amen Kejing pula nak Stiu Paulus Bakhuid Pakistan Ephesus Piki kun tokongu yala kikimi kikpa autrai namar kane kalong kabadai tu burom yala ukpa barila kakimi jong pi kane kalong ko hukum banungkong kaba don artat kejing kular ba pindup man ba bat pindup imslam ha kapertai Piki kikpa wat penshrai yala kikun sya kejing bitar. Nrai tu pensan perang ba yaki ha kejing hikai ba kejing kentu jong utrai. Pi ki merau to kongu yakito ki balong kenrat jong pi haperthei. Da kejing ting buram bat kejing kenyu. Ha kejing sida kadonut. Lakum ha ukris. Omdei tang hakaba don bayu I. Kumbale ki ba pensu ba briu. Nrai kum ki syakri ukris. Da kabale ya kamon ublay nadu kadonut. Da kabasyakri da kamon subha lakum ha utrai bat om hakibriu. Da kabatip bakano kano kababha kaba ubriu ule. Unsayok biang ya kaju na utrai. Ladai umrau ne ubalalud. Pi kikanrat tole ha kaju karukam yaki. Batoken no kabarngam bersit. Da kabatip ba uta ubalong kenrat jongki bat jongpi udon habneng bat omdon kajingle siliang bat u kaktin utrai Sisongo yaulay Nakasam sispa sakusan Nombat praspa nrukusal Praspa nrukusal Right, antipon banikong dikat dai karte. Kanyai pendon buram yamin Kublai kusim jungam Ngan kerku kerteng jung ni Junam junam Bapa utrai uyai syasem Ya kijin tau baro Ubaye jubas ngaulem Ya ro you try I know you try jin tau jongu I know batu kerku Hile kilok jongu Kerku you try Ngan jai pendon buram yamin Kublai kusim jongan Ngan kerku kerteng jong mir Junom junom
châu pa lại trang đa nga. Alleluia. Utrai udon rain card bad pi. Ka jing pule na gospel Bakhuid card kum u Lucas. Ka buram hame ko try. Hakata kapor u Jisu la leit lengba kinong ba bat kinong red. Udahi kai kat ba udang leit sa Jerusalem. Tela dan ubakli u. Kotrai hato kito kiban lait-iem kilong tang kendiat. Te ulong haki. Le shitom bandrung naga kerdop bakim. Namar bon kibreu ngaong hapi kin persang bandrung. Hanrei kin omla. Wei ba traying ula yeng bad ula kang ya kejingkang. Pin sasdang ban yeng shabar bad bantit ya kejingkang da kebaong. Ko try topli se yengi. Unjubab ya pi. Ngam itu ya pi. Piwan na e. Nangta pin paiktin ngi layabam yadi bad pilahikai ya kalenti ba jongpi hanrei unong ngong hapi ngam itu ya pi wana e kino nanga ma pi baro kinong le kamsneu nangta pin sayam bad kriat ya la kibniat bad enda pilayo I ya wa Abraham u Isaac badu Jacob but ya kinong yatulupa paro ba hakahima oblay but pin sha be shabar kipat benreu kinwan namingi but sepngi nashatai but nashati but kin ya shong bam hakahima oblay but akmi kidon kibakhadu kibanlong kibanengkong but kidon kibanengkong kibanlong kibakhadu ka gospel try Jingero yame ko Chris. Ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ baro mangi kibreu ngikwa baki kam ke jam ke bangi tre kilong ke basiso kilong ke job lada pile kano ka business ngikwa klempep bakata ka business lana ka kam khayi ka bangi le kawan ra jing mentoy ya ka jing im ka jungi bat ya ki ying ka sem ka jungi lada pitre kano ka jing tre ladai hakakam rablengkha ne hakano ka banta jong ka jing im ngikwa bakato ka kam ka bangi tre kawan ra jing mentoy yangi bat yakiwei den matagadau habangi tre da ka jing shirham habangi tre da ka jing minot habangi tre yakano ka kam tre da ka jing e kane kichu ka bau Jisu u khot yang abadi pi lengba ka gospel bamenta ka sngi ladangi tre lanangi le ne haka jing em bensim ka jungi ne haka jing em ka jungi kum kibreu bat pandap ban panbiang ya ka jing don kam jong kamet jong ka ying ka sam ka jungi ngi tre da ka jing e bat da ka jing shirham bat da ka ta ka jing it telitelan yalade kane ke ju ka bau Jisu u khot wer yang abade pi Jisu mendakasngi uang lengba ka gospel yang abade pi ko hanmen ko para le shitom bandrung nak kerdop ka bakim ni haban le shitom kanu ka kam ka bangi tre ne ka bangi le ne ka bangi shem kalong shisha ka bakim na ka banta junga ba jungpi kalong shisha ka ba e na ka banta junga ba jungpi kam long ka basuk ngitip sha ya kane dei na matagadaw ngi hab ban le shitom ngi hab ban tre shitom ngi haban tre da kata ka jing it tli telan yalade kumbanga ong ya pi menni lada ngi kwa banyo ya kata ka jing suk beneng ha ka jing em balawe junga ba jung pi ngi hab ban tre shitom kat bang gadeng em ha ka ne ka prathai kai kata ka jing tre shitom ka ba manga ma pi ngi dai ban tre
kat bang gedang em hakan ke pertai ban yo ya kata kalawei jong ke jing suk benang da ke ba mangama pi ngin kan taj ya ke jing snu baro ki ba persya ya ka jing em bahak ki ba persya ya ka jing em barublei ki ba persya ya ka jing hikai ke bau jisu ulah hikai yangi kham tam ban kiar na ki jing bomban jong ka jing em junga ba jong pi ngi tibba haba manga ban ma pi ngi shanya ha kitiar ha ki kam ha ki jing subha jong kana perthai klempep ngi nomla ban yo ya kata ka jing em bom jukut namar ba ngi layaj ha klenti ke ba keluj ka klenti ke ba ai jing subha yangi kalenti ke ba pen pahu pahai yang abade pi kat ba ngadang em ha kana ke perthai den mata kadau jisu ong ba ngi hab ban shim ya kata kalenti ke bakim kalenti ke bajenjar kenang ba mangama pi ngin yo ya ka jing em ba pernai la ne ka jing em jong ka jing suk ha kalawei ka jungi kanai gidai shibanta jong ka jing em jonga ba jong pi ka badai ka jing em kristan la ne ka badai ka jing em barublei ka jungi kumka ta ka jing pan kre jungi na ka banta kalawei kabar pat kabau jisu kwa bangi ngin sim khia lada manga ma pingi kwa banyo ya ka jingsuk lane ka jingba ha kane prathai ka bamanta lane ha kane ka jing em ka jingi ka bangi em manta ka sngi nela shai ngi kumchu ngi haban ya ka taglanti ka bakem den matagrau ha gine ki sngi ngi laban yo I kanu ka kam ka bangi simti ngi le ngi kwa banyo da ka jingsuk don shu ubriu lane ka briu haba kile kano ka kam kishim lane ki le ya kana ka banta ka bau jisu ong le shutam bandrung daklanti ka bakim mano bakwa bantre shutam habang ipe jaki malangkas alang ka jungi mata ladai haka khayi ka pateng ladai haka no ka kam office ka bagi tray ne haka rap langka ka jonga ka jungpi mano ken bakwa banyaj ne banshim ya kana glanti ka bakim ka bau jisu ong ngim kwa banyo ki jing ngim kwa banyo ki jing jenjar ngim kwa ban pensitom yalade hanrei ngi kwa banyo da ka jing suk ngi kwa banyo da ka ba kluj klem tre shitom hanrei jisu u ong nga ba pi kato ka jing tre ka jung pi da ka ta ka jing suk la ne klem pensitom yalade na klem ai ka ta ka ba khanglat ya pi ban sha ki jing sha shitom klempep kan yalam ye pi sha ka jing jot klempep kan yalam ye pi sha ka jing ka jing denjar la shai la shisngi henry lada pitre shitom kat ba pidang im ha kana ka perthai ban yo ya ka spa ka phau ka jing pi ban yo ya ka ta ka jing ka jing kurkhu ban yo ka ta ka nam ka buram na ki we na ki prabru ka jing pi klempep ka wanra ka jing mentoy ya ka jing im jing pi menta ka sngi bat la shai ka sngi den mata kadau ko han men ko para ujisu pen kan mau yang abadi pi hakane kesngi lada pilong ubriu ne kabriu ki batre ha office trei shitam omde ban kwan lade lane omde ban chupet ngai kwa ngai yo ya kene ngai ban yo ya kene da ka basuk lada pi trei ha lengka lana da pi trei hayin kumutunga kumulok ngidai ban trei shitam omdei ban ong ba ngadei ban yo ya kene dak basuk ngadei ban shim ya kene klem jingpen klem yo jingmat jing shutam yalade kane ka bau jisu u khot yang abadi pi ha kane kasngi den matagdau ko hanmen ko para ha kine ki arbanta jong ka jing em ka junga ka jung pi ka jing em kristan ka jing em barablei jingi bar ka jing em ka jungi ha kane parthei ngi dei ban yaj ngi dei ban shim nakata kalenti ka bakim ka bawan ra ka jing bha ka bawan ra ka jing suk ka bawan ra ka jing yangi la shai la chisngi to ken ha kana kasngi ngin duai ngin kerpat yo trai baun ai boringi on krisyan yangi bangi la shisha ban tre shitam kam tame ban jit ya kalanta kalenti ka bakim bangin yo ya kata ka jing ka jing kurku ki jing o en yoro yo Jesus Christ Amen. Dongin yang ngin phala ka jong ka jing
ngangej Au play qua batan bor baro non tau ka peneng ka kanteu. Raja sukres kun mamre chu utrai chungi ya bala pun naman sembakoj ya bala khana kamare thesati Vasha la beno po Pontius Pilatus la sana pna yu la ya bala tep yu la ya shikbaya hagas nge kabala lam pa biya ula kiu shabnang kushong shukman blake pa banan bor baro nang cha wan pat ban bishar ki be ki biya yang nge how man sembakoj hakabalang Catholic bakoj hagajing salog rukoj hagajing ma ki pop hagajing mi pat ka do bad hagajing embam chukut amen Laispa nyo punru. Jimet ba jimen sim O Jesu Kristu trai Ngira me kopa Duai ko para bagai jeng kenya jenga ba jeng pi kan long ma pedang ho na khma do blai ku pa badan bor baro rai pedang jeng kenya le ti jeng pi la ko ta jeng ra ba buram mar kata jeng to pa ki khma jeng me ngi kar par ko try sha ge jeng truwa bangi wanra hak buram sem jeng me baya kata kaba la pendep daga jing shakri jungi en pelong kam tam e na kabanta kaboram jungme dau kris utrai jungi amen utrai dan rengkat bat pi token tu yala ki danut tongin ai ngui trai ublei jungi da shisha kalong ba shong hok bat kabadei kadei ti jungi bat ka jing pen em yangi haman la kapor bat ka chaka banai ngu yemi Kok pa Bakhuid tam leng ba ukun ba ije jung me Jesus Christ kaktin jung me uba mela thau ya ki e ba ro yaw ba mela pha shangi kumunong pan em bad unong suspa ubalong uleng do dauman sim Bakhuid bad yaw balakha na ka the soti kat baw dang pandap ya kamon jung me ban pan yo ha me yaw pait Bakhuid ulap pyar ya la kikti bad ula sha Sha shitom knang ba un bathat no ya ki saite sai khum jong ga jing yap bad ba un pan pau ya ka bor jong ga jing mi pat te namar kata ringkat bad ki angal bad ki rukhoj baro ngi pan bana ya ka borom jong me kat ba da ka wei ka sur ngi ya ong Bakhuid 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 utrai baru play kipan Beneng bat percaya kiar wala Kajing ya rosana Osana sha trong tam You play osana Kajing ya royu tabawan Anam baga kerten putra
Hosana. Dasha melong Bakhuid katrai katame jong gajing kuj baro. Namar kata ngi kapat ime topan kuj pan kantang ya kine gajing trua jongi. Dag bapa yaman sim jong me kum kamjer halo jongki. Bakin kelalong yangi. Kamet bat kasnam jong utrai jongi uji sukris. Hakapor baladi no yu badala kamon sngovha. Ula priang ya gajing shashutom. Ula shim yukpu. Bad kebaingu yame, ula kediai badalai hala kisenran ong. To shem batabam na kane pibaro. Namar kane kalong kamet jonga, ya kaba NIT na kabenta jongpi. Ha kajukakam enda lalayabam ula shim yukukuri bad kebaingu biang yame ulai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jonga jutang batmai badbam jukut ya keba enpenmi na kebanta jongpi bad na kebanta kibabun na kebanta kajumap ekipop tole yakane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ngei. Katasin mangi mamyu neubu Bangi dina kane kakuri Ipen mena kajing yap jong me kotrai Takadu Namar kata ngi kibat pen menta ya kajing ya bagajing mi pa jungu ngi trwa hame kotra yukpu jong kajing em bad ya kukuri jong kajing pen em ngi daingu adam namar balanyew yangi kibabet ban yang akmat jong me bad ban chakri yame dag bas ngoret ngi kerpat yame bangi kibayo benta hakamet bad kasna mukres ngi long kiba lapani tali kawe dauman sim Bakhuid tokan mau kotra ya kabalang jong me kabla priang setelah kepertai bato penjanaya ka ha kajing ej rengkat badu Francis ukpa Bakhuid jungi ul bad marwen u bishop jungi kakenhun ki bishop bad baro ki lengdo token maulem ru ya ki henmen ki parashan rang bad kentei ki baliatia dak bakermen ya kajing mi pat bad ya baro ki balaklat no ha kajing isnei jongme to priang ki sha kajing shai ka kmat jongme to isnei yang i baro ngi kerpat yame Barengkat bad kamariate soti Bakhuid kakmi jongblay ujesa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bad baro kerukhuid ki blapen ngubhaya me pateng lapateng ngilong babet banyo bantalem ha gajing imbom jukut bad bengin yiro bad pendan borom yame daw kun jongme uji sukris. Da'u lembadu badha'u kan long hame bleu kpa badan bor ha gajing long kawe jongmen sim Bakhuid baro kaboram bagajing yaro junam la junam amen. Kumbelah hukum yang ngi daw nong penem bad kumbelah hikai ngi dakaktin blay ngi nod banong kokpa jungi ba hamleng kalong ka Bakhuid ka kerteng jongme kan wan kahima jongme kalong kamon jongme hag kendeu kumba habeneng ta yang ngi mata ka jongam jungi ka bahala ka sngi patama bi ngi kerengkang jungi kumba ngiru ma bi ke balas new yangi padwat yalam ngi sha ka jing pen shoy hanroi de pan la yangi na ka bas new to pan la yangi ngi kerpat ko try na ka jing snew baro ha ka jing spoon jongme to ai jing suk jing san ya ki sngi jungi kenang ba da ka jing rap ka jing isnei jome ngin laj barabo na ka pop bangin yo jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi dangap kmelanti ya ka jing kerman Bakhuid bad ka jing wan pat jong nong penem jungi uji sukres
Nama Sume Kalong Kaima Kecume Kalong Chilam Chilam. Kotrai Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai pi ka jingsuk jungang ayapi. Wat pe yaki pop jungi henro ya jingai jong ka balang jong me bada ka jingsbun jong me to aya ka ya jingsuk bad ka jingatali ka wei kat kum kamon jong me ba me wi mat basan char junam la junam amen. Ka jingsuk utrai ka dan barabor rengkat bad pi tong ini terwa ya ka jingsuk iwe ha iwe bad ka jingsuk bad pi. Kukun lang rodu play, make it keep up pretend. Dus kau senayagi. Kukun lang rodu play, make it keep up pretend. Dus kau senayagi. Kukun lang rodu play, make it keep up pretend. Doai jingsuk yangi. Hakmi ukulang broad jong blay hakmi bakit na ikipop jong kapertay suk yang ik blas akhat sha kan ka jong khawai jong ukun lang broad ko kan rat kam song ha kam rong ko ke yang kachunga han re song taktin kaman sen sia ka sia kam berkas nam ko kan ri berkan ni sha ka jong yang bom jukut amen.
Kametas namu Christ. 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 Menang shimti yangi, menang pan klan yangi, menang ai bor yangi, bangin la ban shim, ne ban nyanya kata kalenti ke bakem, ke bawon ra kita ke jine ke jingkerku, ke jim ke jini, Jesu, nyai di hak majene, nag menta baro ke jingku ke bangla duai hak ne ke mas mukun, nag menta kita berke keski kha ke jingki menta keski, ai bagin yo kita ke jine ke jingkerku. Hakijing em jangki Jesu iwan rak majume ki bapang ki bashudam ki baying asem ke jungi ki lo ki jor ke jungi bakin
Yoshisha, Takabor, Makajim Kajame, Jisu, Yame, Jisu, Ishakuriame, Jisu, EID Ladehame, Nang Pankline, Nang Iboring Iko Jisu, Nang Yalam Nang Plenty Iko Jisu, Jisu, Ulashibut e, Nang Mantakan Ekremat, Nang Mantakan Ekpor, Kabamalay Yangi, Nang Iboring, Nang Pankline Yangi Iko Jisu. To ngenia duai to ai bagi sakramen jong me kotrai ngi kerpat kin pendap janai hangi yakat kabadon hapo jongki kenang ba yaki ki bangile niam ha ki dak kishin nginyo yaki jinglong basisha jongki daw kres utrai jongi utrai don rainkat bat pi blai badan bor baro unkurku ya pi ukpa badukon bado men sem Bakhuid. Amen. Toli suk ej basak riut rai da kejeng em babaha jong pi. Israel ya blai. Arspa ndukua. Tuhan syakatlah cinta, Tuhan syadulut batlah, Tuhan syakat kami soti, kami masih jenis naulah, kumlei tesotik mi umlei, kosim rosari jingaye, ni ingisanya lutapa, doi lem lagi kun umlei. Kaburam hakpa berkuno mensim Bakhuid, Balang bamanekong jota berabot nama amen. Kodnu kuitam jong Jisu, kodnu betelem jong Kamaria, Yanero yutra Jisu Christ, nama amen.